parlok ha kaban gong so banai ngo e yu blei ha ka ba sai sien patu la pan siam beng ye phi ha pat kum juru yang i pai pai we pe we te kum ban su pan pau kan dian ba pilai hi da lak jong ki khmat ba ga jing sham pap ka jing sham jan char jong para khasi jong i om de shu tangi pala he la san hari wat ki khon suat ki khon rang di ki khlong ki khna bat kham tam le ya ki tu ki ba ble u thau phla la kalong ya ka chung mot ki chung par khat la ni ha ki ti ki chat la ni ki no ki banta jong ka met ki chung ki te ka ne ki jing sham ka chung i ha ka ne kan ti ba klimat ka bamta kalong sha ke ka ba om la shi sha ban priang ha ka ba ngilalap ya yube kong i babli i ampat ila shapen bit pat babli ki para khasi jangi mentaro kim don shu kata kamen sim ya solam pai kai ka baca hang ne